Ka Jingpule na ka kitab baar Samuel kalenong ka baar po sao kadakot ka baar kendai hadu bakat nyo usim na bed ulaong haujab bat kirang ba perton ki badon bat u kilet syaki jahit Israel baro nadu dan hadu Bersheba baton nyew yu pai benriu baro bangandup tip ya ka Jingpun jong Gibriu diujab ula ai ya ka Jingkain lang jong ka Jingyew ya Gibriu haus im ha Israel ladon praspa hajar kirang ba yale kibaking wailam bat kirang ba ka Juda kiladon sanspa hajar Henry David ula babi hadien bo ula phanyo ya Gibriu tiu David ula ong hautrai ngalale pom shikat dei bangalale yakani Henry menta atrai ngakarpat yami coweng no ya ka Jingbaman usyakri jome namar lale bi chibun e ban abau David ulaki men step ka ketien jong trai kalawan how gad nong itu lupa ukunok jong David ka ong kilet bat ong how David utrai ong kumni lai tili ki eke nga terwah phi jet kawai naki bat ngan le ya kata hapi kum ta ugat ulawan sho David bat ulia thu hau bat ulaong hau la bakaun wan lai snem kanem sniu hapi hakari jompi ne baphin phet yap lai banai hakmat kinong shun jompi kat ba ki be thong ne phi ne banwan lai smi ka khlam hakari jompi perkhat menta batorai ka ega jubab bangan leit ra shauta ubalapha yanga tu David ulaong haugan ngalahap haka jingkordet ka bakrau nyen man hab haka kti jong utrai namar ka jing isn e jong u kalong ka bakrau Henry ai banganom hab haka kti briu kum tau trau lapha ya ka khlam Israel na do men step hadu ka por balabu tilayap Henry po hajar ngot nakipai ba nadu dan hadu Bersheba ti habaw angel lakner ya laga kti shphang Jerusalem at penjot eka trau laphaino nakata ka jing sniu ban ula ong hau angel bawan ra jingjot apedeng Gibriu labiang ka to pensenge no ya ka kti jompi baduta u angel ladon hajan ka kentem jong u aruna unong jebus tiu David lakren hau trai hau liu i o angel uba sempat Gibriu ong hakmi ngalale pom bat ngalale boman shisha Henry kini kilang brod kilale ayu ai ka kti jome ngakarpat kan long persya ya nga bat persya ya ka yeng ukpa jonga ka ktien jong utrai kasam balai puar ko try to map e ka jing tinget ka pop jonga suk utaw baya ka jing le pala jong ula map no ubaya ka pop jong ula weng no suk utaw briu how bau try penket e ka jing baman ubam don jing arsap ha ka men sim ko try to map e ka jing tinget ka pop jonga hami ngala plai ka pop jonga ngam chem la set ya la ka jing sniu ngala ong ngan plai ya ka jing le palat jonga hau trai jeme la map ya ka jing tinget pop jonga ko trai to map ya ka jing tinget ka pop jonga kum ta to ai bakat ubangek unduai hami ha ka por jing shipa ka jing slei kila ban kiu Henry ya kum uta kinom lakon ko trai to map ya ka jing tinget ka pop jonga
ka Jingpule nai gospel bakut kat kum Markus kala nong ka bahen riu ka dikhat ka baningkong adu bahen riu Jisu lalai pai syakashnong wat kisnran jung kila bod ya hakas ngi sabat las dang banikai hakas sinakog pat bon ki briu be sngew ya kila sngew pula ki ong nang no la yo ya kani baro kajik start ayu kat kani ya kabala ai ya ki gine ki kamba bala le ki kti jung atu ne de mistri din kun ka Maria masipara bat Jacob Joses Judas bat Simon hatu ki para ka the chung kim shong hang ni wat ni wat kum cha kila thot no ya Taiew Jisu la ong haki nong i thol pa yo burom kaleng saudong lai chang hasnong la jong manah pedeng laki kor ki jat manha la yeng la sem shem la ban le kam phlai hang cha lai chang bu la bu ya laki kiti hakikat jokat ningot ki bapang berlapan ko iki nas ngeu lengo shibun namal kajing bom ngai juki nang chaw la keleng saudong kinong red ban hikai ki brio ka gospel jong utrai